Kane ka story ka sdang bad une u briew ba baroh ki briew ki khot ïa u ba u dei u monster. Hynrei kane kawei pat ka khynnah ka la shaniah ïa u palat ban ïa kaba ka shaniah ïa kita kiba ha ïing ha sem jong ka. Hynrei mynta pat ba ka la rangbah, ka la pyrshang ban im kata ka jingim kumba im lang kiwei ki para briew. Hynrei ka mynnor jong ka pat ka la ïai pynkynmaw ïa ka shaphang uta u briew uba ka la ju shaniah naduh ki por ba ka dang khynnah. Kane ka story ka la sdang ha kawei ka sngi kaba dum bad kaba khriat bha, ha kaba u slap u la jur bha ha kata ka sngi. Kawei ka khynnah kaba dang 9 snem ka rta, kaba kyrteng ka Sarasa, ka la shong tang marwei hi ha kata ka bench. Ha kata pat ka por, uwei u khynnah uba la don 19 snem ka rta, uba kyrteng u Fumi, haba u la ïohi ïa kane ka khynnah, u la wan hajan jong ka. Te haba u Fumi u la ïakren bad ka, u la khot ïa kane ka khynnah ba kan leit ryngkat bad u. Te haba la poi pat ha ïing, u Fumi u la shet ïa ka ki jingbam bad u la ai ïa ka ba kan bam. Te ha kata ka miet, haba ki la ïa bam jingbam, ka Sarasa ka la pan pat na u Fumi da ki ice cream. Bad kumta u Fumi ruh khlem kren shi kyntien ruh ïa ka, u la ai ïa kata ka ice cream. Te hadien ba ki la dep ban ïa bam, ka Sara ka la ïathuh pat ïa u Fumi ba u kpa jong ka u la ïap na ka jingpang cancer. Ka la ïathuh ruh ïa u ba mynta ka kmie jong ka ka la ïoh briew da uwei pat, bad kumta ka la ïeh noh ïa ka tang marwei hi. Te hadien ba ka kmie jong ka ka la ïeh noh ïa ka, ka Sarasa ka la leit sah ryngkat bad kata ka aunty jong ka. Hynrei kata ka aunty jong ka pat ka la leh beiñ shisha ïa ka. Te hadien kata ka jingïakren jong ki, ka Sara ka la kylli pat na u Fumi ba hato u shah ne em ïa ka ba kan sah ryngkat bad u. Ka la ong ruh ïa u, naduh ba ka la poi ha kata ka ïing jong u, ka mynsiem jong ka ka la sngew suk bad ka la sngew shngaiñ, bad ka la sngew ruh kumba ka don ha ka ïing la jong. Lada phai pat sha u Fumi, u Fumi ha kaba nyngkong u la sngew artatien ban shah ïa ka ba kan sah ha kata ka ïing jong u. Hynrei ha kaba khatduh pat um ban sei, bad u la shah ïa ka ba kan sah ryngkat bad u. Te naduh kata ka sngi, ka por ka la leit, bad kine ki arngut ki la sah lang ha kata kajuh ka ïing la kumba la ar bnai ei ei. Ka por ka la nang ïaid, hadien 15 snem ei ei, ka Sara mynta ka la heh bad ka la san, bad ka la trei ha kawei ka restaurant. Ha kane ka restaurant pat la wan bam jingbam shi group ki briew. Kine ki briew ha kata ka por ki la ïakren shaphang kawei ka video kaba la viral bha. Kane ka video kaba kine ki briew ki la ïakren ka dei ka video kaba la rim bad kaba dei ruh shaphang ki pedophile. Kine ki briew hapoh jong kane ka video ki la kidnap ïa kawei ka khynnah bad ki la leh kam bymman ïa ka. Kata ka khynnah pat kaba la shah kidnap ka dei ka Sasara. Ynda la jan miet pat, hadien ba ka Sarasa ka la dep na kata ka jingtrei jong ka, ka la leit phai noh sha ïing bad ka la shet jingbam ïa uta u boyfriend jong ka uba kyrteng u Rio. Kine ki arngut shi samla ki la sah ryngkat la katto katne por. Ynda la miet pat, haba u Rio u la wan phai sha ïing, u la ïathuh ïa ka ba u kwah ban ïalam kai ïa ka ba kin leit jngoh ïa ka mei-ïeit jong u. Kumta ka Sarasa ruh ka la mynjur ïa kata ka jingong jong u ba kin leit lang sha kata ka ïing jong ka mei-ïeit jong u. Hadien nangta pat la ïohi ïa ka Sara ba ka la imat sngewsih namar ba ka la sheptieng ïoh ba kin kylli shaphang ka ïing ka sem jong ka bad shaphang kata ka jingim jong ka kaba mynshuwa. Te hadien kata ka miet pat, ka Sara ka la leit sha kata ka jaka kaba kita ki para nongtrei ryngkat bad ka ki ju leit bam ja miet. Te kumta ka Sara kam ju leit than sha kata ka jaka namar ba bun kita ki briew hangta ki la kren lorni shaphang kiei kiei. Te ha kata ka miet pat, kita ki paralok jong ka kim poi pyrkhat ba ka Sara kan wan join ryngkat bad ki. Te katba ki dang bam jingbam, kata ka jingïakren ruh ka dang ïaid shait shait. Kumta ki la kylli ïa ka shaphang uta u boyfriend jong ka. Te ka Sara pat, namar ba kam kwah ban ïathuh lut ïa ki shaphang kiei kiei baroh, kumta ka la ong ïa ki ba kan mih shuwa namar ba ka dang donkam bad ka la kyrkieh. Te haba ka Sarasa ka la mih, kawei pat ka paralok ba ïatrei ryngkat bad ka, kaba kyrteng ka Kanako, ka la bud ryngkat bad ka. Te katba ki dang ïaid lynti tang arngut hi, ka Kanako ka la ong pat ïa ka ba kin leit dih coffee ha kawei ka dukan. Te haba ki la rung ha kata ka dukan, ka la dei pynban ka dukan kaba jar jar ba ym shibun ki briew ki la don hangta. Te ha kata ka por ki la order ïa kata ka coffee bad ki la dih lang. Te ha kata ka por katba ki dang ïa dih coffee hangta, ka Sarasa ka la ïohi ïa uta u waiters ba u dei pynban da u Fumi, uta u briew ba la pyllait im ïa ka bad ba la ïarap ïa ka 10 snem mynshuwa. Ka Sarasa ha kata ka por ka khlem kren shi kyntien ruh, hynrei ka shu peit ïa u tang na jngai. Ha ka sngi kaba bud pat, ka Sara ka la wan biang sha kata kajuh hi ka cafe, bad ha kata ka por pat ka la wan tang marwei hi bad ka la order coffee ha kata ka por. Ka Sarasa ha kata ka por ka la shong sngap jar tang uwei u briew hi bad ka la peit kai ïa u Fumi uba dang bun kam hapoh jong kata ka dukan. Ka Sara ka khlem kren shi kyntien ruh. Te haba uta u boyfriend jong ka u Rio u la call ïa ka ha kata ka por, kumta ka la ïathuh ïa u namar ba ka la trei slem ha kata ka sngi, kumta kam pat wan phai sha ïing. Te hadien nangta ka la mih noh na kata ka jaka. Ha ka sngi kaba bud pat, haba ka la poi ha kata ka jaka trei jong ka ha restaurant, uta u trai jong kata ka restaurant u la ïathuh ïa ka ba ha kata ka miet kaba la dep, u Rio u la call ïa ki ha kata ka jaka trei bad u la kylli ruh shaphang kata ka jingtrei palat por jong ka. Te hadien pat ha kata ka sngi ka la leit ban ïathuh ïa kata ka paralok jong ka, ka Kanako, ba uta u boyfriend jong ka u long uba control bha ïa ka jingim jong ka. Ka Kanako pat haba ka la ïohsngew ïa kata, ka la ïathuh ïa ka ba kata kam pher ei ei ruh em, bad kam dei ruh ka jingeh ïa ka. Bad ka la ïathuh ruh ïa ka ba kata ka jingleh jong uta u boyfriend jong ka ka long namar ba u don jingsngew ïa ka bad ba u kwah ban sumar sukher ïa ka ba kan ym jia kaei kaei kaba sniew ha ka jingim jong ka. Hynrei wat la katta ruh, ha kata ka janmiet pat la ïohi biang ïa ka Sara ba ka la leit phai biang sha kata ka juh ka cafe, namar hapoh ki jingmut jingpyrkhat jong ka kam lah ban klet bad ka ïai kynmaw ïa u Fumi katba ka dang shong marwei hangta. Ka jingmut jingpyrkhat jong ka ki la her biang sha kita ki por kiba mynshuwa. Ha kita ki por katba ka dang rit bad ba ka la sah ryngkat bad u Fumi, bad ïa kita ki jingleh bha jong u ka la kynmaw lut ïa ki. Ka la kynmaw ruh ïa kata ka jingiwbih bad ka jingbang jong kita ki jingbam kiba u Fumi u ju shet ïa ka ha kita ki por ba ka dang rit. Ha kata ka jingphohsniew jong ka, ka la kynmaw ïa kita ki por ba ka shong ha kata ka ïing jong u Fumi bad ka la peit ïa kita ki cartoon bad ka la lap ruh ïa lade ba ka la dap da ka jingsuk ka jingkmen ka mynsiem bad ka la kmen man la ka sngi katba ka dang shong ha kata ka ïing jong u Fumi. Namar mynshuwa katba ka dang don ha ïing bad ha ka ïing jong kata ka aunty jong ka, ka shem tang ka jingeh bad ka jingjynjar, kam don jingsuk jingkmen ïa ka jingim jong ka. Ha kawei ka sngi katba ka dang don ha ïing ryngkat bad u Fumi, ka la ïohi ïa kawei ka news ba la don ba report sha kita ki news ba la don kawei ka khynnah kaba la jah rngai. Ka Sara sa ha kata ka por ka la panic bad ka la sheptieng namar ba ka la tip ba ka la ïoh ïa kata ka jingsuk ha ka ïing jong u Fumi bad kumta kam kwah shuh ban mih na kata ka ïing jong u. Namar ba ka la tip lada kan leit phai sha ka ïing jong ka kmie jong ka bad ka ïing jong kata ka aunty jong ka, kan ym ïoh ïa kata ka jingsuk jingkmen kumba ka la ïoh ha kata ka ïing jong u Fumi. Bad ka la pyrkhat ruh ba lada ki lap ïa ka ba ka sah ha ka ïing jong u Fumi, u Fumi un ïakynduh ka jingeh ha ka jingim jong u. Te na kata ka daw kam kwah shuh ban mih na kata ka ïing jong u. U Fumi u la ïathuh pat ïa ka ba lada ka kwah ban sah ryngkat bad u, ka lah ban sah, kata ka shong ha ka mon jong ka. U la ïathuh ruh ïa ka un ym sheptieng wat lada ki pulit ki wan bad ki kem ïa u, namar ba u tip ba u leh ïa kata kaba bha. Te hadien pat ha kata ka sngi ka Sara sa ka la ïathuh ïa u ba na kaei ka daw kam kwah shuh ban leit phai sha la ïing. Ka la ïathuh ruh ïa u ba uta u khun jong kata ka aunty jong ka u la shim kabu ïa ka bad u la leh beiñ ïa ka man ka sngi, namar ba kam lah ban ïaleh pyrshah bad u bad ban leh kylliang ïa kata kaba u la leh ïa ka. Hynrei tang kawei ba ka lah ban leh ka long tang ban phet noh na kata ka ïing jong ki. U Fumi pat ha kata ka por u khlem kren shi kyntien ruh, hynrei u shu sngap ïa kata ka jingïathuh jong ka. Kumta ha kata ka sngi kine baroh arngut ki la shong lang bad ki la bam ice cream ha kata ka sngi. U Fumi um kwah shuh ban bun ktien ïa ka, namar um kwah shuh ban pynsngewsih bad ban pynkhuslai ïa ka da kaba pynkynmaw shaphang kita kiei kiba la jia ha ka jingim jong ka. Hadien nangta pat ka Sara ka la kyndit na kata ka jingphohsniew jong ka ïa kita ki por kiba la dep. Namar ha kata ka por u Fumi u la wan ha ka bad u la ai ïa ka ïa kata ka coffee ha kata ka cafe. Naduh kata ka sngi ka Sara ka la ïai wan shi ïai wan sha kata ka cafe ba kan ïoh ban dih coffee. Ha kawei ka janmiet katba ka Sara ka dang leit dih coffee, ha kata ka por kyndit kyndit uta u boyfriend jong ka ruh, u Rio, u la wan ha kata ka cafe. Katba ki dang dih coffee hangta, ka Sara ka la kylli pat na u ba na kaei ka daw ba u la phone ïa kita ki nongtrei ha kata ka restaurant. Ka la ong ïa u ba balei u hap ban phone bad ban kylli na kiwei pat ki nongtrei, balei um kylli na ka para markhmat. U Rio u la jubab bad u la ong ïa ka u la leh khnang ïa kata namar ba u la ïohi ba mynta ki sngi kata ka rukom long jong ka ka la pher bha, ym dei shuh kum ha kita ki por kiba mynshuwa. Bad u la ong ruh ïa ka ba um tip pat shano ba ka la leit hadien ba ka la wan phai na kata ka jingtrei jong ka. U la ong ruh ïa ka ba mynshuwa ki sngi ka ju sngap ïa kita ki ktien jong u, hynrei mynta pat ka la kylla da kumwei pat. Ha kata ka miet haba ki la leit phai sha ïing, haba ka Sara sa ka la thiah, kam nang ïoh thiah shuh. Namar ki jingmut jingpyrkhat jong ka ki la her sha kita ki por kiba mynshuwa. Te ha kaba khatduh la lap biang ïa ka Sarasa ba ka la leit phai sha kata kajuh ka cafe. Hynrei mynta pat ka por ka la ïohi ïa u Fumi ba u la ïaid ryngkat bad kawei ka kynthei. Te ha kata ka por ka Sarasa kam tip shuh kumno ba kan leh. Hynrei hadien nangta pat ka la bud nadien jong ki kham na jngai na jngai. Ka Sara ka la bud ïa kine ki arngut tad haduh ba ki la poi ha kata ka ïing ba ki la sah. Bad hangta ka la leit phai noh sha la ka jong ka lynti. Ha lynti pat ba kan leit phai sha la ïing, ka Sarasa ka la jaw ummat baroh shi lynter lynti. Katba ka dang ïam wei briew ha kata ka lynti, ka Sarasa ka la ïathuh ïa lade ba ka dei ban long ka briew kaba kmen ha ka jaka ba kan sngewsih. Namar ba u Fumi mynta u la lap ïa kata ka briew ha ka jingim jong u. Hadien nangta pat kata ka jingmut jingpyrkhat jong ka ki la her biang sha kita ki jingphohsniew ïa kita ki por kiba la leit noh. Hangne pat la ïohi ba u Fumi u la ïalam ïa ka Sarasa sha kata ka jaka ba kan ïalehkai ha kata ka um. Te ha kata ka por ki pulit ki la wan ha kata ka jaka bad ka Sara hangta ka la sheptieng bad ka la khynñiuh. Kumta ka la phet bad ka la mareh noh sha kata ka jaka kaba u Fumi u la don. U Fumi pat ha kata ka por u khlem phet na kata ka jaka, hynrei u la ïeng ha syndah jong ka bad u la bat ïa ka na ka kti. Kane ka jingleh jong u ka la long kum ka dak ba la pyni ba u la pynkhreh bad ba u la pdiang ruh lada kan jia kaei kaei ruh ha ka jingim jong u. Te hashwa ba ki pulit kin kem ïa u Fumi, u la ïathuh ïa ka ba ka jingim jong ka ka shong ha ki kti jong ka, ym ha ka kti jong kino kino ki briew. Te hadien nangta ki pulit ki la kem noh ïa u Fumi bad ki briew pat baroh ki la khot bad ki la ong ïa u ba u dei uta u kidnapper uba la kidnap ïa kata ka khynnah. Ka Sara bapli pat ka la ïaleh ban ïasaid bad ban ïathuh ïa kita ki pulit ïa kaei kaba la jia, ba ym dei ma u uba la shim ïa ka, hynrei dei ma ka hi kaba la wan ban sah ryngkat bad u. Kita ki pulit bad kita ki briew pat kiba la don ha kata ka por, ym don uwei ruh na pdeng jong ki uba la shah shkor bad ba la sngap ïa kita ki ktien jong ka. Hadien nangta pat ka Sara ka la kyndit biang na kita ki jingphohsniew jong ka ïa kita ki por kiba la leit noh. Bad haba ka la poi ha ïing ka la ïohi ïa u Rio ba u la ap lypa ïa ka ba u da shong ha madan jong kata ka ïing. Te ha kata ka por u Rio u la bat traik ïa ki kti jong ka bad u la ïathuh ïa ka ba ka mei jong u ka la kyllon ha madan. Te katba ka Sara ka dang pyrkhat ha lade ïa kaei kaba la jia ïa ka mei, te ha kata ka por u la ïathuh ïa ka ba ka dei ban leit ryngkat bad u mar mar hi sha ka ïing jong ki. Haba ki la poi pat ha ka ïing jong ka mei, ki la ïoh pat ïa ka khubor kaba bha namar ba ka mei ka khlem mynsaw jur. Te ha kata ka sngi ka Sara ka la sah ha ka ïing jong ki. Kata ka ïing ka sem jong u Rio pat ki la welcome bad ki la pdiang sngewbha ïa ka Sarasa da ka jingïeit bad da ka jingsngewbha. Bad ka kmie u kpa jong u pat ki la ïathuh ïa ki ba ki dei ban ïathoh noh mar mar hi. Ka Sara bapli pat ha kata ka por na shajrong ka la pynpaw ïa kata ka dur khmat kaba kmen bad kaba phuh samrkhei. Hynrei hapoh dohnud jong ka pat ka don kata ka jingartatien bad kata ka jingtieng. Te kham hadien pat ha kata ka sngi, katba ka Sarasa ka dang don ha kata ka bathroom, kata ka para jong u Rio pat ka la ïohi ïa ka ba ka la don kita ki dak mong ha ka met jong ka. Te ha kata pat ka por kata ka para jong u Rio ka la ïathuh bad ka la maham ïa ka Sarasa ba uta u para jong ka u ju don ïa kata ka history ba u ju shoh bad ba u ju bom ïa ki kynthei. Bad ka la ïathuh ruh ïa ka ba u ju pynleit jingmut bha ïa kito ki kynthei ki bym don jaka ban leit shano shano ruh bad ban shaniah hano hano ruh. Te ha kata ka por ka Sarasa ka la kohnguh khlieh bad ka la leh kum bym don kaei kaei kaba la jia ha ka jingim jong ka. Ha kata pat ka miet haba ka Sarasa ka la thiah, kam nang shuh ban ïohthiah bad ka la lap ïa lade ba ka la ïam tang marwei hi ha kata ka jingjar jar. Ha ka sngi kaba bud pat ka Sarasa ka la leit ban ïakynduh bad kita ki paralok jong ka kiba ïatreilang. Kine pat ki la pyni ïa ka shaphang kata ka case jong ka kaba la jia ha ki por kiba mynshuwa. Namar wat haduh mynta ruh ki briew ki dang spread ïa kata ka khubor ba u Fumi u dei uta u briew uba sniew bad ki briew ki dang upload ruh ïa kata ka dur jong u bad ïa ka dur jong ka Sarasa. Ha kata ka miet pat haba u Rio u la wan phai sha ïing, la ïohi ïa ka Sarasa ba ka la leh bun kam bad ba la ithait bha ïa ka. Ka la ïathuh pat ïa u ba ka la kwah ban leit kai shiphang. U Rio ha kata ka por u la leh kum bym sngap ïa kata ka jingkren jong ka. Te hadien nangta pat u la kylli na ka ba hato kan leit biang sha kata ka cafe kaba ka ju leit mynshuwa. Te hadien nangta pat ka Sara ka la kylli na u markhmat ha kata ka por ba hato dei ne em ma u uba la upload online ïa kata ka dur jong ka bad ïa ka dur jong u Fumi. U Rio ruh ha kata ka por u khlem len ïa kata ka jingshisha bad u la ïathuh ïa ka ba dei ma u ba la upload ïa kata ka dur jong ka bad ïa ka dur jong u Fumi. Te ha kata ka por ka la long ka sien kaba nyngkong eh ba ka Sara ka la khluit bad ka la bitar. Hangta ka la bat ïa u Rio bad ka la ïathuh ïa u ba u Fumi u la dep ban shah ïa ka jingeh bad ka jingïaleh ha ka jingim jong u. Sa katno pat ba u Rio un kwah ban pynshitom bad ban leh beiñ ïa u. Bad ka la ïathuh ruh ïa u ba balei ba u kwah ban pynjot ïa ka jingim jong u Fumi, u briew ba bha bad ba kwah ban leh bha ïa kiwei. U Rio pat ha kata ka por u la bitar kylla ïa ka bad kata ka jingïakren jong ki ka la nang khluit nang khluit. Te hadien nangta u Rio u la shoh bad u la bom ïa ka. Ka Sara ha kata ka por ka la par ha madan jong kata ka ïing namar kata ka jingpang ba u la shoh ïa ka. Bad ka la dap da ka jingtieng bad ka jingkhynñiuh bad ka la kwah ba kan lait noh na kita ki kti jong u. Te kane ka jingleh jong u Rio ka la long ka daw kaba khraw eh ïa ka ba ka dei ban phet noh na u. Te katba ka dang par ha madan jong kata ka ïing, haba ka la ïoh ban bat ïa kawei ka tiar, kumta ka la ïoh ban shoh ïa u da kata ka tiar. Bad kumta u Rio ruh u la kyllon ha madan. Bad ha kata ka por ka la ïoh ïa kata ka lad ba kan phet noh na kata ka ïing jong u. Ka Sara katba ka dang phet ka la poi ha kata ka jaka kaba don marjan bad kata ka ïing jong u Fumi. Te haba u Fumi u la ïohi ïa ka ba ka la mynsaw, kumta u la khot ïa ka sha ka ïing jong u bad u la sumar ïa ka. Te hadien nangta pat ka Sara ka la kylli na u Fumi ba hato balei u la leh kum bym ithuh ïa ka ha kata ka por ba ka la wan ha kata ka cafe. Hangta u Fumi u la jubab pat ïa ka bad u la ong ïa ka ba u la leh khnang ïa kata namar ba u tip kata kan long kaba bha na ka bynta jong ki baroh arngut. Te hadien ba u la dep ban sumar ïa ka, ka Sara ka la ong pat ïa u ba kan mih noh na kata ka ïing jong u. Te ha kata ka por u Fumi u la ïathuh ïa ka ba kam dei ban mih na kata ka ïing jong u namar ba kam don kawei pat ka jaka kaba kham shngaiñ na ka bynta jong ka. Ka Sara ka la kylli pat na u ba hato u isih ne em ïa ka, namar kita kiei kiei baroh ki jingeh kiba u hap ban ïakynduh tang na ka bynta jong ka. Ka la ïathuh ruh ïa u ba tang na ka jingleh jong ka ba u la hap ban ïakynduh ïa kita kiei kiei baroh. Namar ha kata ka por ba ki pulit ki la kylli jingkylli ïa ka, ka khlem jubab ïa ki bad ka la sngap jar. Ka khlem ïathuh ïa ki ïa kata ka jingshisha ba na kaei ka daw ba ka la phet na ka ïing jong ka bad ka la leit ban sah ryngkat bad u. Te na kata ka daw namar ba ka khlem ïathuh ïa kata ka jingshisha, kumta ki pulit ki la pynlong ïa u ba u dei uta u runar bad uba la kidnap ïa ka. Ka la ong ruh ïa u ba wat mynta ruh ka dei ma ka hi kaba la wanrah kata ka jingeh ha ka jingim jong u. Te na ka liang jong u Fumi pat u khlem kynnoh ïa ka ïa kita kiei kiei baroh kiba la jia. Te hadien nangta pat u Fumi u la buh ïa ka kti jong u ha ka khlieh jong ka ban pyntngen ïa ka na kita kiei kiei baroh kiba ka la ïaid lyngba ha ka jingim jong ka. Shi taïew ka por ka la leit, ka Sara ka la wan pat mynta ban sah ha kata ka ïing kaba marjan bad ka ïing jong u Fumi. Ha ka sien kaba nyngkong eh la slem bha ki por ba ka la ïoh biang ban mad ïa kata ka jingim kaba kmen bad kaba suk. Ka la sngew ruh ha lade ba ka la laitluid na kita ki jingeh kiba la teh la khum ïa ka. Te ha kawei ka step katba ka dang shongkai ha park marwei, ka la bam sandwich artat. Te ha kata ka por u Fumi ruh u la wan bad u la khot ïa ka ba kin leit kai. Ha kata ka sngi ki la leit ban shong lieng bad ka Sara ka la sngew ba kita ki por kiba mynshuwa ki la wan biang ha ka jingim jong ka. Ka Sara ka la don jingsngew ruh ïa u Fumi. Hynrei ka la tip ruh ha lade ba u Fumi mynta u la don kata ka girlfriend. Ym slem pat hadien nangta ka Sara ka la ïakynduh bad kata ka paralok jong ka, ka Kanako. Bad kata ka paralok jong ka ka la ong ïa ka ba kan sngewbha ban peit ïa kata ka khun jong ka kaba kyrteng ka Rika. Namar ba ka hap ban leit jingleit katto katne sngi ryngkat bad uta u new boyfriend jong ka. Te katba ka Rika ka la sah ryngkat bad ka Sara, u Fumi ruh u la pynlut ïa ka por jong u ryngkat bad ki. U la ïalehkai ruh ryngkat bad ka Rika ban pynkmen bad ban pynsngewbha ïa ka. Te ha kita ki khyndiat sngi kine baroh lai ngut ki la sngew ba ki la long kum shi ïing shi sem. Ha kawei ka janmiet u Fumi u la ïathuh ïa ka Sara ïa kaei kaba la jia shisha ha kata ka por ba la jia kata ka jingshah kem jong u bad kata ka jingshah kynnoh jong u ba u la leh ïa kata ka kam kaba sniew. U la ïathuh ruh ïa ka ba wat ka kmie u kpa jong u ruh kim lah ban pdiang ïa kata kaei kaba la jia. Te haba u la wan phai pat sha ïing ki la treat ïa u kumba u dei uta u criminal uba la leh ïa kata ka kam kaba sniew. Te hadien kata ka jingshah kyntait bad kata ka jingshah kheiñpoh ha la ka jong ka ïing ka sem namar kata ka kam kaba u la shah kynnoh. Te ha kaba khatduh u Fumi u la rai kut ha lade ba un mih noh na kata ka ïing ka sem jong u bad ba un sah noh tang marwei hi. Te ha kajuh ruh ka por u la sdang ban seng ïa kata ka small cafe jong u. U la ïathuh ruh ïa ka ba mynta u la pyndonkam pat da kawei ka kyrteng kaba thymmai. Te wat kata ka girlfriend jong u ruh kam tip uei uta u briew uba shisha u la long ha ki sngi kiba mynshuwa. U la ong ruh ba um lah ban ïathuh ïa kata ka girlfriend jong u shaphang kita kiei kiei baroh kiba la jia ha ka jingim jong u ha kita ki por kiba la leit noh. Namar na kata ka daw ïoh lehse ba kam pdiang shuh ïa u. Kumta u la sheptieng bad um kwah ban ïathuh ïa ka ïa kata ka jingshisha. Ym slem shuh hadien nangta u Rio ruh u la wan ha kata ka jaka kaba marjan bad kata ka jaka sah jong ka Sara. Katba u dang don hangta u la wad bniah ba ha kano ka ïing ba ka Sara sa ka la sah. Te ha kaba khatduh u la lap bad u la ïakynduh bad ka Sara. Te ha kata ka por u la ïathuh ïa ka ba u la map ïa kita ki jingleh jong ka bad mynta u la kwah pat ba kan wan phai biang bad ban sah ryngkat bad u. Ka Sara ka la jubab pat ïa u da kaba ong ba ym don kaei kaei ruh ba un map ïa ka, namar ba ka khlem leh kaei kaei ruh kaba bakla. U Rio u la pynbor ïa ka ba kan leit phai biang ryngkat bad u. Te ka pat ka la ong ïa u ba ka la ai khublei ïa u shaphang kita ki por baroh kiba ka la pynlut por ban ïasah ryngkat bad u. Ka la ïathuh pat ïa u ban leit phai pat sha u kam lah satia, namar ba ka la tip ba kata ka nosib ka khlem thoh ïa ki ba kin don lang. Te ynda la shai pat mynstep haba ki la khei na ka jingthiah, ka Sara ka la lap ba ka Rika ka la ïoh ïa kata ka jingpang fever. Te ha kata ka sngi ka Sara ka la dei ban leit sha kata ka jaka trei jong ka. Te baroh shi sngi u Fumi u la peit bad u la sumar ïa ka Rika. Ha kata ka sngi ka Sara ka la pyrshang ban call shi call ïa ka Kanako, hynrei ka khlem pick satia ïa kata ka phone jong ka. Te hadien nangta pat ka Sara ka la lap ba la mih shibun kita ki article online kiba la pynsaphriang ïa kata ka khubor lamler shaphang jong ka bad u Fumi. Haba ka la wan phai pat sha ïing ka la lap ïa kiei kiei kiba kham sniew shuh shuh. Ka la ïohi ïa kita ki poster kiba la buh ïa ka dur jong ka bad ka dur jong u Fumi shaphang kata ka khubor lamler. Lada phai pat sha ka cafe jong u Fumi, ha kita ki kynroh la ïohi shibun ki jingdraw bad ki jingthoh kiba la kynnoh sniew ïa u. Hadien kata ka jingshah kynnoh sniew jong ki, ka Sara ruh ka la ïehnoh ïa kata ka kam jong ka ha kata ka restaurant, namar ba kam kwah ba kata ka jaka trei jong ka ruh kan shah kynnoh lang. Te hadien nangta pat ka Sara sa ka la leit sha ka ïing jong u Rio bad ka la ïakren bad u markhmat bad ka la ong ïa u ba dei ma u uba la pynsaphriang ïa kata ka khubor kaba sniew shaphang jong u Fumi. U Rio u la ïathuh ïa ka ba ym dei ma u ba la leh ïa kita kiei kiei baroh bad ym dei ruh ma u uba la tah ïa kita ki jingthoh bad ïa kita ki jingdraw ha kita ki kynroh, hynrei dei ki briew hi kiba la leh ïa kata ka kam. Ka Sara ka khlem bun ktien bad ka khlem ïania shuh bad u. Kumta ka la mih noh na kata ka ïing. U Rio haba u la ïohi ba ka Sara ka la mih na kata ka ïing jong u, kumta u la pynmynsaw ïa lade bad u la kyllon ha madan. Te ka Sara sa pat haba ka la ïohi ïa kata ka la sheptieng bad ka la khynñiuh. Kumta ka la phone pat ïa ka ambulance. Haba ki doktor ki la wan ban ai jingïarap, te hangta ha kaba khatduh eh u Rio u la pyllait noh ïa kita ki kti jong ka Sara kiba la bat ïa u. Kane ka la pyni ïa ka dak ba la pyndkut noh ïa uta u tyllai uba la teh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong ki. Lada phai pat sha kawei ka liang, la ïohi ïa kata ka girlfriend jong u Fumi ba ka la mai bad ba ka la sneng tyngeh ïa u shaphang kita kiei kiei baroh kiba la jia. Te ka la kylli ruh na u ba balei baroh shi katta u la buh rieh ïa kata ka jingshisha na ka. Da ka jingpait dohnud bad ka jingsngewsih kthang, ka la ong ïa u ba u la pynsngewsih ïa ka bad u la pynjah burom ruh ïa ka kyrteng jong ka. Te kumta ka la ïehnoh ïa u bad ka la pyndkut noh ïa kata ka jingïadei hapdeng jong u bad ka. Hadien kita kiei kiei baroh kiba la jia, ka Sara ka la leit sha ki media bad ka la batai shaphang kita kiei kiei baroh kiba la jia hapdeng jong ka bad u Fumi. Te ha ka khyllipmat ba ki pulit ki la ïohsngew ba u Fumi u la don ryngkat bad ka Rika ha ïing, kumta ki pulit ki la mareh bran bran ban leit sha kata ka jaka. Haba ki pulit ki la poi ha kata ka ïing, ki la shim noh ïa ka Rika. Te ka Rika pat ha kata ka por kam treh ban leit bad ki pulit, hynrei ka la mareh bad ka la wan phai biang sha u Fumi. Ha kata ka por ka Rika ka la pyrshang ban ïathuh ïa kita ki pulit shaphang kata ka jingshisha, hynrei ym don satia ba la sngap ïa ka. Kane ka la jia biang kum ha kita ki por kiba mynshuwa kiba la jia hapdeng u Fumi bad ka Sara. Te hangta pat ki pulit ki la kynnoh biang ba u Fumi u dei uta u criminal. Ha kata ka miet ka Sara ka la leit sha kata ka cafe jong u Fumi bad hangta ka la pan map na u shaphang kita kiei kiei baroh kita ki jingleh jong ka, ba ka la wanrah biang sa shisien ïa kita ki jingeh bad kita ki jingshitom ha ka jingim jong u. Bad khatduh pat ka la ïathuh ïa u ba wat lada ka jia kita kiei kiei baroh, hynrei ka dang kwah ba kan ïoh ban sah ryngkat bad u. U Fumi ha kaba khadduh eh u la ïathuh ïa ka ïa kata ka jingshisha bad u la ong ïa ka ba kata ka khubor lamler kaba la spread ka dei tang ka jingbakla. Te u la ïathuh ruh ïa ka ba u don ïa kata ka medical condition kaba u lah ban ïeng pyrshah ïa kata ka jingkynnoh jong kita ki briew. Bad kita kiei kiei baroh kiba ki briew ki la kynnoh ïa u kim dei kiba shisha. U la buhrieh ruh ïa kata ka medical condition jong u kum ka secret ha baroh kita ki por kiba la leit noh. Te ha kata ka miet u Fumi u la ïohthiah bha bad ka Sara ka la don ha syndah jong u ban pyntngen ïa u. Te katba ka dang shong pat hangta, ka la pynkynmaw biang ïa ka shaphang kito ki por kiba la leit noh, ha ki por kiba ka dang rit, ba kumno ba u Fumi u la leh bha ïa ka, u la sumar sukher ïa ka ha kito ki por baroh. Te naduh kata ka sngi bad kata ka miet, kine baroh arngut ki la rai kut ba kin sah lang baroh arngut, wat lada ka pyrthei ka kren kumno kumno ruh shaphang ka jingim jong ki. Te paralok, kane ka story ka la poi noh sha kaba kut. Khyndiat kum ban sum up ïa kane ka story, kynmaw ba ha ka jingim jong nga bad jong phi, lada ngi leh bha katno katno ruh, kin don beit ki briew ki ban kren beiñ bad ki ban kynnoh ïa ngi lada ngi leh bha katno katno ruh. Te na kata ka daw paralok, lada phi tip ba phi leh ïa kaba bha, wat ju pynsngap ïa kiwei, namar kata kan pynsngewsih bad kan pynduh jingkyrmen ïa phi. Tang kumta hi paralok, khublei shibun ba phi la sngap ïa kane ka jingïathuhkhana. Te lada phi sngewtynnat ïa ka, sngewbha like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel. Wat klet ruh ban share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi. Tang kumta hi paralok, khublei shibun, ngin ïakynduh pat.